Parlok barok aleng ni alik pej bat ngaya ka wei ka long yeng ka ba haba ka kemi kamyo iki kemat ukun rukum ju kamyo iki kemat ban ladang pej ya ka yeng kidon haka jing duna haka yo ka kot bat tang ukpa umla ban le bat ban penbit penbiang ya ki jing don kam lada pipej tang ka yeng ru pila itu hi kat no ngala ngamla dak klem da jauh ma bat hito ki badon ya kata kamen sim kajing seu lem seu bha no semyang lem hakane kalong ying bat nakam ta kan ngan bu ya ki akau nombar bat seu bha sa ai lem kajing kersan na kaleng kajung phi kolej hakane ka kuar nga don hakane ka senong diskiang bat kini i wei i para dikhat joni ba don jing ia ke jing long kerpang hake di khotmet te ipa imei ru idon lang hake ka port te ngatrai ngakerpat ya piki pajba kinong pej ya ke video seubha ai lem ka jing kersan nam ta ka kane ka channel te ngatrai ngan keli jing keli shwa yi ba namar hato phi siam jing e ayu ba sepangkan ka ba philong kumne ba phia phiang ngane ka phitri ta aji siate kimdon ta ki jinjar kaya kayang mereka ke jinjar ke ba konstan kami kedai namar ke jinjuk desa kawairu namar ngang ada pendam ya ka graduate jonga ya ka BA dan mentah ke jinjar ban yok kam yok jam dengan persyang ban wat ndrei hadu mentah ngampan yok dekane ke kabu ke jinjar marnga ngadai ukun banikong jong kayeng kasem TPI mei par umla syu ban belam ta dek hajing syak la dei kapali jongam ta bangan yarap iki bangan kersan iki mar kila tristom hadu kata ban penlai skul yang hadu bangan like kene ka bi ta ndrei ke ke bang jing jarum ta nemar kajing duk kajing kedu ngamyo ka bisa ban yarap ta jongki dek ke jing dom kam hayi hasam ngamla mat pendam kita duna kene katai ru bunsin ngasu snap nomor ngamla pi nomor kada deng kijing duna hari khotmet hak bangam la ban i hikmat ngamla ban tre ban kata kumpi we de kene ken kijing jinjar ka ba santam ko bu akmat dei nomor kijing do de email ru idon hapdeng kajing sistem mata ndek nomor ba imla syu ban yo i lada manga mapi pej ya email nyo iba ibiang nrei ikmat kim da tri kam shu inta de pila sa chim dawai ne jela menot hai mai kala sedang kanika sistem yung jiri permit di jela por dang sudong taman dang na ride lo sep sungai te jimata kai ona nadu chwa ta la chang moch nem chang moch por chang mai din dang na sungai yo jira ride ta de jira bun le kon ayah chung le jirat bun kai bun ji rola pod ong ha nong ajong la hab dari na dari kai nyora kai ngun lajong dari na di man ya kai ski ba ai cari cinta ba belana kat nongut mai pidon nyamut ini ba ini cuman komisi de na kaliang ipang rai ka e ka jing e jong phi ba siam nama ba don
ya ikon ibalong kerpang haki di khotmet kumne nangta ikni ru iyo ya kane kajing sitom hato pisiam jing e kumno pang ka chukhen ka ban saja kumta ter mo hal haka bela kasi kumta ter tôi cái này thì nó liên còn em mà lệ cả đặt luôn con na bị một pha chưa có quát mà ha xin buồn là con jalan kemat di tempat bakal ada dawai mo khat ar bunai men par no teh tengah wat dawai men coba kalau mulai wai ke jing sini labu ke jing dua bisa kelihatan deh ayat kelihatan juga nih dah secara men kajian pai mulai kajian kode tengah yang này mấy anh chung mà bạ vậy anh chồng một tuần một cái quạt rồi là mọi những cái mà già rồi mà nhiều cái lốc nhiều orang rồi ar già rồi adi nak kong adi skuter skot pasti ada nanti kasar ini bantu nak đang là đi bu mật đang lung lên chẳng giàu mạn với ai tiêu bơi giờ mấy mình bơi vào cái khu vực đó ban chiang cút chiang chỉ hệ ra như ai làm cái gì khu vực đó hadu bộ bet baga persen jadi itu sih kan di lok di ai jeung kerja job masnya kalau mai kuat mah to dia buat di seg eleven web jangan web kerja mati job dan di lok di he di ai jeung kerja mai nadu iya na sekolah ông giang di ai dah kerja tu buat di siapa belum nadu aja kan dulu boleh belakang tu berdoa yang baik kepada untuk masih yang lain tak ada keren away kalau Islam ya tu lepas hadu bu ajarkan dulu hadu ajar apa wan halim boleh belakang tu berdoa macam apa dan kini gila guna kucas nang yang kosak ranting yang didalai dalam kepasuk dan dalam terdarab cat saya tahu mat lah te uwan pai no la setelah uwan pai no na dei na Bangalore tu mut dei hapor ba don corona hapor lockdown lockdown te nangkong te ngan keli no te kila don ne em ki ba kino ki ba don kinong yarap ki ba ong bangin yale kumno ban penyok kami ni ba nakaliang kinong ni kmat lani nakaliang kino ki kenca ki ba don hakabor mo la don ne 4 don 4 don ti nga try na liang ba try yaki kam kila apply ni tempat you apply ada apply ke DSC tambah ada lompat yuk kan notification dia lompat dem lah kisah sandak me kisah sandak rumah tem ya kata dari persiang ban thọ ban pendap di form ni te nakaliang ka jonga nga kerpat ya pi pajba kinong pe ke video subha ban ailem ka jing krisan namta kan ka ying kasem nangta khamtam ki long ki baduna ka yo kakot te kakami ru kam yo i shu khmat nata ine ikon ru iwe imla ban yo i te kila sem jeng jencar sebab palat te ladapi ngan bu ia ka akau nembar jong ine ikon jong ine iba ha po ka description te lada long kebala subha ailem ka jing kersan nakam ta jong pi ban nga kerpat ya kinong mi khmat lane kinu kin baterai mon subha ailem ka jing kersan nakam ta kane kai long yung long sem ba kane ka video jongaru ka dei ka video ka baningkong ba ngale ya kane ka video te
ngapan ka jing Kristyan na phi sobha ai ka jing Kristyan nam ta jongaru banganang yat nang nei sakmat te nga thrai na kaliang jo iba idon ayu ban ong show pai ba na punta kane ba saya sudah to ngan ai yo pa ban kren dia aja paham masa nak kut nok mah tah sekalian napek aku nak siam di kon nah buat dang en ieren remen ngat belang tu sui kit yang di kon ngai en ong wo re no ngat belang dak surit men sim en ong wo re ilok ya dua lem no iman nga kano ka benta paro benta benjat yang bayar tu kon nang kong ai kamau tu ka yan rai no luk sim no na luk tung hadi bu bi surat ha mat lekselai ya takap hak kami nan juwe men di ngakut borai mereka kamu surat men red musim dah kamu surat jor boleh uai ke jengku dai tat ta galok ta ni ya dua jor di lok adu kata men ju men ya dua dah lok siang kok siang mau pak kasin ke menang kong bu kan budek kui boleh buat usaha kuliah pendak kui yakit liam juga nabi bu boleh buat thai kui jangan sim no sa tao ba bang la ban kren hakak tin nong we ba bi ok ma yo le se la daw la So you know that my name is Diblas Jarwa, and really we are suffering from this poverty in our house. So we want your support to please give us your helping hand, because without your helping hand we are unable to go forward or to proceed our work. So we need your extent to please give us your help, because only praying lips it's not so much important, but we need your helping hand, because it is more important that you give your life to please give the support to all the challenges people like I do. So yeah, as I have already told before that I completed my graduation there in Bengaluru. So till today I'm not getting that job to work. So I need you to please help us, give us a good job, so that I'm able to run my my family and all. So that is my request. So thank you so much for your helping hand and for your God bless you. Thank you so much. Nakalian conga pilot yosnya hiya kajing kren na iba di Boles Cerwa. Nakalian conga ngamdon ai ban ong ba ngan le dagita ki kam ba kumno ba ngan la ngam la ban ong ba ngan le ye kita ki kam ba ngan yarap namta kaying kasem ubriu uba dangduna hakayo kakot ndrei hakane ka video ngalek khnang ba phi kipaj ba phindub yo I ba phila banwan lengba hakane ka snong diskiang phila ban sim ngan sabu yo nomor phone bat sa phone namta nakaliang jongaru ngakloi ban yarap namta yakino ki bakwa banwan ban peki da laki jong ki khmat lane phila banwan ai jing yarap hakane ka yeng kadai ha diskiang west khasihil te ngatrai tang kata kublai sibun ngamdon ai ban ong sa nomor ba ngadang duna te ngadon khniat ban ai ba
kane kadai ka nam ta jumpi de sa le ya ka banon kam sa ki kijang lan kino kijung don kam jumpi Tak kublai shibun, thank you so much. jom le Te ublai unang yai kerku nam ta jumpi kecing le pha jumpi. Te katahi ka ba kong santam ko ma ngaong mene ka tinong wai ka pharam. Te ladani shuduai tang katin ka mentoy ndrei ke ka kam ka di ka ti ka phila ban yarap ban karsyan lem nam ta kitu ki ba don kam me kecing yarap. Kam tam iki baduk ki ba stom. Namar ki baduk ki ba stom pila aktif lupa kim sem kijing jar ki bobun ke liang namar ki don kam me kan katai ndrei kim la. Ndrei lamba kijing don jong kini ki breu kum iba tongwa ang ne don ta pe ya kamen sim jong i kat no itrang ban yarap ndrei ba pri me iru don apreng kijing duna bersibun kijing ale kijing im jong i ndrei wala kataru ndrei im sem la benut ila kloi ban sam ni kini kijing ai barit wala ilong barit tam du ndrei hak macam blai kalong ba he tam tenga karpat bo blai trai kan rat na kerku kedoi i ba kum kini ki briu i don kam hak kijing im kijing i hak im lang ka sak lang mar ladang i don kum kini ki briu ngati kena baro ninla ban rat ding khong i kini kijing duk kham tam bat nomar kijing duk kabu ini bangi don apeng kijing duna ni kenya la jong bangi don apeng juna kijing duna nomar kijing duk. All of us we count that we are unable because we are poor. If we are poor, everything is possible. So thank you so much. So please give us once again your helping hand, and please give your blessing to each and every one of us here. Thank you so much. nga try tangkum ne ngan pun kut no kan ke video dengan ai kublai ki ne sibun Te kublai shibun sai se. kublai ki te kumba ki pajba ki layo i ngaru ngadai ubrio ubadon ha kajing duna ha ke khotmet te man banga yat ngayang serum seneng pio i banga bad da une uding namar banga mla banyai te kaju iba di bules jerwaru idon hapdeng kajing duna ki khotmet ndrei ublai ubah pen lenti yangi hakino kino kikam ngin kan mau barabor habang yat nyeng habang don hakano kano kajaka ngi ban kan mau ya unong tau ba undon ringkat bat ngi bat kayeng kasem bat kari bat kajaj benriu jengi tangkunta kulai sibun Kublai shibun.